khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew, ka KSU Nongpyndeng Unit ka la ïoh ban rakhe bad kynmaw burom ïa ka lyngkhuh jong ka jingdap 10 snem jong ka jingïaid lynti ka jong ka. Bad ka la ïoh ruh ïa ka jingpyntian smai ïa ki nongkitkam kiba thymmai na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2022 haduh 2025. Ha katei ka sngi u President Rangbah ka KSU, samla Lambok Starwell Marngar, u la wan ban don lang ban shim ïa ka bynta ban pyntian smai ïa ki nongkitkam. Ha kaba u samla W Thongni u la shah jied kum u President, bad u samla Robert Gil Khardewsaw kum u General Secretary, bad kiwei kiwei. Ha kajuh ka por ban pyllait paidbah ruh ïa ka jingrwai ïa kaba la pynmih da ka KSU Nongpyndeng Unit, kaba ïadei bad ka jingdap 10 snem ka jong ka. Shuh shuh ha katei ka sngi ka KSU Nongpyndeng Unit ka la ïoh ruh ban pynkup burom ïa ki nongkitkam kiba rim lem bad ka jingai sngewbha sha ki riew rangbah bad ki nongkitkam ba rangbah ka KSU kum ka dak ban sah kynmaw ïa katei ka lyngkhuh dap 10 snem. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingrwai na ka kynhun Thunder Cave, kumjuh ruh na i Heprit i Bakordor Marbaniang. Nalor u President Rangbah ka KSU, ha katei ka sngi la ïadon lang ruh ki nongkitkam ka KSU CEC, u samla John F Nongsiang, President KSU West Khasi Hills, u samla Franklin Syiemliong, General Secretary, ki nongkitkam na kiwei pat ki circle, ki nongkitkam jong ka shnong Mawkhlam Nongpyndeng bad kiwei kiwei. Check, check, check. Ngi duwai ïa ki shnat ki kam bapher bapher. Haba phi ïeng ïa kane ka lyngkor, to shim ïa ka da jingsngewrit, to shim ïa ka da jingtip briew bad tip Blei, bad to shim ïa ka da ka jingkitkhlieh. Bad ngim ju kwah ruh ban ïohsngew ban ïoh kano kano ka jingujor ba ki nongkitkam nangne na ka shnong Nongpyndeng, ynda la dep ban pynskhem ki snam kham long halor ban ka dorbar shnong. Ngim ju pynshlur. Hynrei kaei ba ngi donkam, ka jaitbynriew ka jong ngi ka long, ngi donkam ïa la itei ki nongpynsiem, ki rangbah, ki longkmie bad ki samla. Lada kawei na pdeng kita kan khlem noh, nga tharai phi sngewthuh kham ma kumno kin tiew ïa u khiew ja ha tang la tylli ki ma, ka nam ne la no ruh. Kat ba kita ki 3150 tylli ki sngi ki la dep pyntyllun. Bad kane ka unit ka la san ka la mer. Bad nga ïohi ki don ki samla bad ki khmat thymmai kiba don ka jingkyrmen. Kane ka pynlong ïa ka rukom pyrkhat pyrdaiñ bad ka pyrhem ïa ka seng ïa baroh kawei. Haba ngi ïohi ki samla kim shym la tyngkai ïa ka por ka jong ki ba kin wan shakhmat ban ïakhun na bynta ban pynneh pynsah ïa kata ka snam bad ka pang jong ka, ban sdang ïa kata ka long ngi hap ban sdang naduh na ka rympei.